Wat hadin ki jingken tho bat ki jingken no yo Kylian Mbappe ha ke klub Real Madrid. Andrai pe ke ka bajia. Ka ba Kylian Mbappe udang long hi kum uta un number 1. Bat kat kum ki khubor lai thu. Ba Hansi Flick un sashim ye karai ka bakhadu. Nakabanta kalaway jong kini kirangil ka jong ka Barcelona. Kata u Cancelo u Rashford bat u Lewandowski. Lada u Hansi Flick ukwa iki. Bakindang siyang haka klub Barcelona nakalang jong ki sporting staff kin prosyang ban panne yaki bat lakmil ti ba Raphinha on sa wanphai haka next Sunday nakabanta ka jingil ka El Clasico kat ba habang ipai pat nakalang jong ka FIFA World Cup jong snam arjar penru menta sa satang lai pusan singi ban sedang no iya kene ka tournament haka ba ki samay lekay na European ro hakilik bapher kilajan pono siya kapakul. Bat hadin gini gijil ka European na kilik bapher an sasdang no da ka FIFA World Cup. Bat hadin nang tapat sa satang sobnahi an sasdang no bansam iya ka ceremony balandor. Kat ba habang ipai pat nakaling jong Kylian Mbappe. U Mbappe ulay lekay bha hakarkam trikam balate saudong iya ka jingla ka jongu kum hakakan hun yelekay football jong karifran but what happening ki jingsha kan tho baro hakane ka samay lekay bot ke klub Real Madrid hanrei udang penkut ia ka samay lekay lengba ka golden boot lane kata ka jutik ser namar da ka jingsha eliminate no jong hurricane haka champion league manta Kylian Mbappe uladon hakalenti ban pendep kum unang tep gol babuntam haka champion league hakane ka samay but sa setang yo kuaras keliahi ban penyerkat ia kita ki gol handrai udan kam bantep hadu san gol ha ka final balada umla bantep kumta Kylian Mbappe ulakla long no kumuta UCL top scorer ha ka champion league jong kane ka samoy bat ia kini ki gol ro Kylian Mbappe ulala bantep tang ha ka quarter final hi ba ka Real Madrid kalkut no ka jinya inti ha ka champion league bat shibit manta ka Al Nassr Ronaldo kan sekun persya ka Al Shabab haka por khadway steng man mi kata haka raw ka balai pewar bat sa setang argem hiya ka Al Nassr haka jil ka Saudi Pro League ka ba man ta kadang tam arpoy ka Al Hilal